Haga kanyo tere gunai lar ahaja khatpra la play kata ka clean and hygiene fish market ka bashiklur laipu ar laktingka ha Saiden na ka bentawan pelong kum ka model market ha ka mandi ki Dohkha khamtami ki Dohkha ki bani ki pung jakari boy district hinre hadian asnam kanika yo ikumba kan Bijai lada omla ban perkhat thamai Yagani lalap hadian ka jinglet jurip ka Committee on Empowerment of Women ka Committee jo ka Meghalaya Legislative Assembly namar bakanika yo ka thmuban pinko board ki kinthei ha ka kam khai Dohkha Yakanika yo ko balashna ha ka porj ka sarkar MUA da ka jing thmuban panya yo ki Dohkha ki batong na ki pung ki badan hari boy hala ka jong ka jilla ne wat chabaru hinre ka ni ka jing thmu ka la pulam la pentre ya ka yo ka Fisheries Department bar la bay pisaru da ka National Fisheries Development Board Hagani ka jinglet jurip na kalyang ka committee hapo ka jela mi kong amprin lingdo ha ka blai dalang ru ba HM Shangpliang uba mineral bonds im bar kamiani di Shira kalaya kendu yaki officer jakatrat fisheries banwa jingtip halor kani ka jingja hadian bala wai kani ka jia kendu ikong amprin ilai thu ba kani ka yo hadian bala play la IT ha ka shnong bakan penyat bar ka shnong kala thawru ka committee ha ka ba urang ba shnong uday chairman hadian bala play ka yo lalap bakam shimla yaj na ki babon ki daw kawai na ki daw kalong baki Nongthied Dohkha la ni ki brio ki bidan pung ki bla yo chiarap na ka pisa jo ka bor sarkar ki mwan de hang ni i ka banikong kalong bang nilalam ba konsep la ni ka idea bandon ya kum kani ka yo jong ki Dohkha kalong ka badon kam ha ka state jungi la dangi kwa ban brand la ni ban pen nam ya ka fish quality na ka state ka jongi kumbaga lang menta baro ki bawan si silong na sabar kindayo bam ya ka local fish jungi ki bangha na markadon ko to ka unique quality of a fresh water fish kum kitu ki Dohkha andra ki bala ay dawai ki bala long very unhealthy na kabanta ka health jungi ki babam Dohkha ti ngilaya khana sibun hangni bat nilalap bakan ni kayo paklemla bakan rekap ti kasnong kala shimti ya kani ka jaka hadin baka sarkar kala de thau ya kani ka fish market ngiyo iba kimut ban pen kala ya kani kayo kum kayo de Dohkha hakiyo ti kata kanum rekam hakajing sisya kani kede kecaka kaba baro ki bayo benefit na ki scheme ki baper jong ka sarkar hakabaya dei bat ka fishery dei bandon ka jingyate lang dei bandon ka jingya kendo lang na kapor sa kapor si sin mangalayo benefit na kando na ka sarkar lemba kanu no scheme ngaru kum kanong yo bantaya kata ka scheme ngadai ban bu kat tu kat ni ka percentage jong kita ki jingmi jong kita ki Dohkha ha kapung junga ban wan lambiang sani khnang ban nang ni pat kan sadon ko wei ka yo ba kumbalong ha Ïew Dohkha ha shlong kumbalong ha kat tu kat ni ki jaka ha kau hati bat nang ni pat ngin sala bangin market ya ka Dohkha jungi shakiwe ki jalaru namar kumbangi yo jing tip na ki officers si hajar ton si snam kadang ni ka Dohkha ni kabamut ba mentangi hak ban pek namar baka fishery department kampat don ka coordination ban market ya ka Dohkha jong so kata kadai gawai bangila i ban ngila ai jing mut shibon ki mentanang ni syakman ngila ai po di ka department shibnai bahkan penkre ya kawai ka kaipot halor ka survey ka babyang ban ban market ban brand ya ka fish jungi na Meghalaya tang nakabenta ka local consumption ndre ban brand ru ya ka ban desh hoy Nakaliang ka committee kala ajing mut ban thau no ka Kenja society jong kinong ri Dohkha ki badan ha kate ka than namar bikidan hadu kumba arspa san photali ki pung ri Dohkha ha kane ka than nakaliang ka committee kala ai poru shibanai katrat fisheries bakan jurib bahai ki brio ki badan pung ki bra yo chingarap na ka sarkar khnang ban perkhat kumno ban le sarkar kala ai shibun ka investment ban ni don kam manta ban kentu ya kita ki badon ki pung tang ha kani ka jaka saudong ya kani ka market don arspa sanpho teli ki pung ki bayo jing mentoy na ka sarkar ti ladang isdang bangin plan bah ya kani ka marketing ngatharai ka state jungi kan yo jing mentoy shibun kinong rep Dohkha jungi kinyo jing mentoy shibun namar nga ngalayo iba watla hapdeng jong kani ka klamru
haba man ba pli ki Dohkha kidukan Dohkha hakini gisni le gom don do snyang sibit don kata ka do ni survive betang na ka local fish kalaban khamrem ka local fish namar ka quality jong ka local fish ka nutrition jong ka local fish ka long ka bakama timantang ngin kentu yaki banla ikani hadin shibna ngin shim review biak bat ngin yaram ya ka darbar jong ka Saiden namar ka committee hangni ka bahet ikani de durang basnong barpang jong ka Saiden darbar ngin sa hanhol iki bat ngin nang yarap iki nang bakani ka jaka kan long shisha kata ka jing temu ka jongi haus nem arajar khat saw khat san khat re khat nyu khat ra pot pengidang don sarkar mengi na ka kongres kata ka de ka basic idea Hablayo banyakran berurang bashrong ke Saiden ulai thu bakadau bakani ke yo kam yaj kede namar bakadon cengai na kanong ba nongpo lani na kijaka pait ba kawai pat kalong ba omdan ba Nongthied namar bakacengai palat ke yo haus na may facility meno facility ay tiga sa pafi sama kaya Abin kalau ada negara ni. semi da Selama ada sentrio arja. ya sakra ti hadi kata na do facility dai kila ya plongyo ha ko bi penya ke yo ne pia khat nang di na ko Tu aku bagi orang mana. Kira form itu itu komite, ke fish market komite. Mana sekarang mana dua sekat ribu, kemudian kita khat. Dekat dekat juga Hashim Khialang nak fishery department ni aku boleh tepang nak yang ke fishery department kepala ai jumut ini kum nama dia belak tu khamtam lama tak kini ke Klur Tam nilai peniat dah Julai ada nak tu kayu saya tambah hikam guna kita kinong di kita tam kinong tet kita diberi bantuan tet tang Ïew Dohkha ni kamlong kita suk te kidon ku bakwa abam Dohkha lokal te kiwan tambah tangkat nongut aja kita nama kedor kamran tadi hadir waktu kayu kam ngai syu yang kawan lo lockdown kutu hingga ni sangat Hage jing shisha kani ke yo kabla shna ka jaka kabla as ngo bahar ka shnong la shna bha namar hapo jongka ki dukan de Dohkha la shna de ki tiles badman ki dukan ru labo de ki kor nang ta ki don saki kamra bo Dohkha ki bladon bar ki refrigerator la ni ki kor ban pimpaja banum sneu ki Dohkha urang ba shnong ulai thur bakani ke yo Dohkha ka long ka jingkit ka bakhya ka shnong bat pinkhya jingmut ru namar ba kam tre kam kham tam hadin brawan kani ka jing khangdam te ke ajung jung fitrai ba kan ka yo kan kala niat Kaya kerja jemut bagi hapsong yang rekat betul fishery department. Kaya apa nak yang ke PSC mah kiwan mana besar siapa yang ia jemut kalau apa ada orang kepala jemut. Ni nak yang ke sedang hingga keluar ban IT. Nak kerja society. Kamu sampai ki fish farmers makin form ke society makin peniat makin. Kata dia kapangi tang yang ke sedang keluar ban IT. Kena ki kerja society dan ki SSG buat peniat ke dekat fish market.